Khur naga slam jong Nnsscc Hima. Kejingya kun hapdeng ki artli ki kinhon yele kai hapdeng ka Assam Rifles Shillong but ka PFR Academy Shillong Lympung yele kai invitation knockout football tournament arajar arpulai ya kabala penlong de new Nnsscc sports social and cultural club kala long shisha ka jingyele kai ka ba itnat but ka ba biang bor bha Henry ka jingyele kai hi ka don ka Jingjop but ka jing sharem kumta ka kinhon yele kai jong ka Assam Rifles kala yo ban Khur ye ka Jingjop ka Jingjop but ka nam tam jong ka Assam Rifles kadai hadin makalala ban penlim no the Sankul lalai ya ka PFR ne ka Pay for Right Academy lingba ka tiebreaker hadin ka jingya khai klem da don mano ba yo ban tap goal ha ka jingyele kai pre-quarter persha Kabalalong hakasngi jan jong katayo hamadan new Nnsscc kumta lingba kani ka Jingjop kala penlong ya ka Assam Rifles bakan yo ban sut kle lani rung sha ka quarter final jong ka Lympung hakate ka sngi ya ka nam man of the match yo Khur da KC chama na ka Assam Rifles ba na kalyang jong ka Nnsscc kala pentip baka jingele kai pre-quarter ka bakhaddo jong ka Lympung kan long ha ka arpu artri ko banai no pra arajar arpu ar hapdeng ka ASEB na Assam kawai niki lado ka Lympung yele kai super division ka Assam persha ya ka Assam regiment na Shillong ha ka por shibaji shiteng no phaisngi Academy Shillong betul ada versi rem blue club no